Welcome to the PBSL channel. Tot. Linya seng bersikata liya ngam pajui atau boleh kasih tot. Ngalai inya seng mendir mengdekar liya tot mangayu itu boleh dekar tot. I don't like this kasih tot. For you bet tot kasih tot liya. Linya seng mentoy liya mi linya seng la syakran la syak eki beri tot. Mentoy tot kasih lorni tot. For you bet tot. I like dekar tot. Kulai perlok sa chisen pat pi ngam pan se pan pau beng pi ka e ka ba don hapo ka men sem jonga pat ka e ka ba ngayu i pat ka e ka ba ngayos ngam ngayu i hang ni ya we usun rang ubodai usun rang kasi ubodai uding ba jong ka bri u nyo trap ubala ban pen mi bun kitnat bat kisok bat kisla hanrai ka basusi kalong bayo i hang ni urat jendu ban pen od ban pelong peti ya kari empat kajat benrel. Hoi ngade ubriu badunatam neki briu baro. Ngalong ubriu badap tang kijing duna. Ngalong ubriu badap tang kapop baro sirniang. Henrei warla ngalong unong pop ban kran beng ya ublei. Kalong kebatet ya ka jing im lajong klan pat ya. Ujudas udino ya ujisu bat hadin upasi ya ladi. Ngaong yipi lakha yang haka jing sandur jong ublei lapen long briu yang has la perthai lawan biang por biangnya la sandur da ublei la buk la suit la shor da ublei hanrei ngalong ubriu ubak popat hanrei ngalong ubriu ubadap tang jing duna une ubriu une ukasi ubakran benya ublei ubakran benya kari ubakran benya kajat benriu ubah tim sik tim sang kan mau pim day bama pi pim syam ya ublei udon hasenda man la kapor hanrei balai pim lap ya ublei kasi om day tang ublei kasi hanrei ublei ya ka perthai barok kawai pim lap namar ba pim nang banwat hanrei tin blei ko ong wat pin sa syam pan sa ai batit sa pli nganga sutu ya lade wat lang along unong pop ubak pop ubadap tang kapop sinriang hanrei haki jing jenjar haki kutlat bun sien ngapai sa ublei bat ngasyam bat ngalap bat ublei upasiu yang ya ka e ka bangangan le ka jing kren ka jongpi kalong tek kum ujudas ba pikren nang ne kren benya ublei dino ayo ublei bat hadin pasti ya lade pidei ukunjen reng uba mi nakado bam nakado lakaya pi haka jing mudur jong ublei wat ong wa don ublei wat num kain ba lek mane blei dikar piu i ya ublei piu i tang ya ka blei thau piu i ka blei thau baki dikar kishna hi ki bread hi kishna hi ki mudur hi piu i ya ka blei thau haba piu i ya ka blei thau pi kain ba dei ka blei kato ka ba pi bat nakti kato ka ba pi kran benya ublei song lek dakane yat dakane kan ma kato ka de ka blei thau ka ba ya hak bat pi kum usun rang briu ban kran benya ublei ubala sandur ya pi kran benya ublei ba pelong renyang kat pikat ni perkat bat mudur ba ko ki para kasi ko ki para jat para kanjia ko ki habaret ki kun samlaki riurang ba baro ya uni ubriu deban nim deban bot tenang ya uni ubriu ni deban penduk jat om bangin bot kum kane kanuksa ka joku lada mem dei ukasi mi bak pet chaka jaka ba me don kata ka jaka mas ngop ki dei ki blei ki jong me pet hangta wat shong wat sa wat bam wat rik tengen wat air khoi hakane ka rik ka jongi ka ba me bam man la kasngi me ring men siem dakal air pangat jong ka bri nyo trap nyo skum me bam me di hang ne me kran ben kran jot kran pei om tang ta me kran ben ya ublei pet tak jaka ka ba medan bat las nang ta sa pet haka dujok ka bakrau tam kum bau judas ola set kala bat pasti ya lade mero mekran benya ublei pun ubal asyut la sore me mekran benya ublei lada mem perkat menta kan mau mero kum mela tep ya lade kat ban medang im swat so tu pakla ya kata menta hapor dang pahu pahai dang sobet subyang klet yo ublei kan benya ublei kan benya ka bri ya ka bri unyo trap unyo skum kran ben kane ka jikran ben ka jong me kare ba mi kran ben ya lade kane ka ba pikran ben ya lade kane ka jikran ben ka jong pikran ba kran ben ya lade om ba pikran ya kiwe kan mau ba kiwe ki kim dai ban bot ya kane ka nuksa kane ka jingle ka jong u kalong ka ba pen kthang bat ka ba pen sosat ka pen ijot ya kari wat ka jaj ban re borok ka we
Watep ya lagi kat badang im. Ku blai subut.